khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Assistant Rangbah Shnong ka shnong Mawshut, u Bah Ïaijoplen Mukhim, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba hadien bun bnai ba ki la duh ïa ka bording, mynta ki la ïoh biang da ka jingïarap jong ka seng NHPF. Haba kren ha kane ka sngi, u Bah Ïaijoplen Mukhim u la ong ba hadien lai bnai ba ki nongshong shnong ki la shong dum, mynta ka kynti ki la ïoh biang ïa ka jingshai. U la kyntu ïa ka sorkar ban ker noh ïa une u transformer, khnang ba ki ba leit ba wan kin lait na ka jingma bad jingmynsaw. Pynpaw ka jingsngewkmen na ka liang jong ki nongshong shnong. Hadien ba ngi la duh kumba lai bnai ïa kane ka transformer hapoh ka shnong jong ngi. Te ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa i Bah Khrawkupar Warjri, kum president jong ka NHPF jong ka Ri Bhoi District, ba la ïaleh shitom ban ïoh biang sa shisien ïa kane ka transformer hapoh kane ka shnong Mawshut ka jong ngi. Ngim lah khlem da ai khublei ïa i ba la trei shitom bad kumjuh ïa ka central body hi baroh kawei jong kane ka seng. Te ngi ai khublei ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi kiba la ïadon lang ha kane ka step. Ba ngi ring ïa kane ka media long lehse kum ka dak jong ka jingkmen ïa i ba ki don ryngkat hangne ha kane ka por. Hadien ba ngi la duh ïa ka light, ngi la ïoh ïa ka light, ngi pynpaw ïa ka jingkmen kum ki nongshong shnong Shongthaw. Te sa kawei ka appeal lane ka jingkyrpad na ka liang jong ngi kum u nongshong shnong ba ïa ka MeECL ba kan sngewbha ban pynïoh noh ïa ka jingker lane ka fencing kaba biang ïa kane ka transformer. Namar kane ka transformer ka jong ngi hangne shnong Mawshut ka don hapoh lynti. Te ka don ka jingma lane ka jingmynsaw lada ngim ïoh ïa ka jingker kaba biang. Namar kata nga buh ïa ka jingkyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban kham pynkloi noh ban pynïoh ïa ka jingker.